Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka MDC ka Noshkan constituency ka Congress Mary Kharpuri haba ajingkran ai khuble UC am bathamai ka HADC uba shimbor lang renja kalaong bangin klatno yaki AKA ki bangila dap yakun hamadan thma henrei menta nginte ya ka jat benrio shu kalaong baka kermen bakum ukli do ka district council un penyat bet yai renti yaki kam habo ka council bat kham tam ban but dien lem yaki kam jong ka council kumjuru kala kerpat yaki isi ru bakane trelang ringkat bat kaliang yate om ban thau shiliang yano Shongknor badan buram nakaliang ka jongaru ngashim ya gani ka benta gani ka por ka ba nganyeng na benta ka kipaj ba jong ka Nongsken constituency engkat bat nga kom ka MDC jong ka Nongsken constituency bangan shim ya gani ka lat ka ba nganai kuble kerpang ye i ba shem ibadang shusha ajit kum CM jong ka council hagani ka sngi klemdon mano kaban yakun persai kani kalong kadak kababha tam kabangi ba baro arpo kendai ngut unanimously ni scam bangi pedang ya kajing saje chompi ba shem kumusi yang bathamai jong ka council ti nakaliang ka jonga ngayeng hangne ba nan chuai jimut lemi I kaptu katne mo ba pin simti ko mukli do jong ka council nganget ba pin pinyat bet pinyat renti iki kam ki bade jong ka council bat kham tam habai de ba ki departments ki ba pher ka bas ngo bha ba pin budin lem iki iki ba khot ki badang sa teng namar ba ya se ban chu sa teng kom to kam long nganget scam ka ba nakaliang ka jong iru nakaliang yateiru bangin don lang ringkat hi bat phi ka isi hi bro kawe bat nga kermen ba nakaliang ka jong phi ka isiru mo ba piniatre lang ringkat bat ka liang yate numdan kanu ka jing thau chiliang mo yano namar ba kumukli do jong ka council pidi banlong ubriu ba kluit mensem bat hoy ngin yaklet no iki mo kabaladap ha kamadan thma ngilong kumto henry mentakan kani kamdeshu kamadan thma ka jongi henry kade kata ka jaka ka bangiwan balong kentang ka bangin yate na benta ka babahatam na benta ka council shwa bat abay bakari bakajaj benrio bat khamtam na benta ki constituency ki ba pher ba ni we MDC bangi represent ya ki constituency ka banganget scam ka ba phi ko mutaw kli do ba phin kudup lang ye bro khat bat ta mensim ka bakelut ka ba ni tre lang ringkat ban nganget ba da ka jing ni tre lang ringkat ka long ka bor ka ba kraw ka ba hoy ka jing angnut ka jong phi ka jing angnut jong barok khat bat kumju mangaru abangi don hang ni don bet ka we ka jing thmu ka ba bha ta ka jing thmu ka de ba kumno ka ba ngin tre bha ya ka kam ngin tre hok ya ka la ka jong ka kam bat kay ka kamram ka ba benshat alor jongi ka ta ka di ka we ka ba kongsan ka ba ngi de ban ya lenti ka ta ka dor ka ba ngimde ba le si ban ong ba mo tang la yo bat ya ka shuki ka ba halor pat long ban long le si balong baya sino no de ban long neutral bet ban nga kermen hi namar ngai thu bhai ba shem mo ba shem nakajo hi ka than ngimi te nakaliang ka jongar nga su karong hi ban nakachu ka than ka ba ngiyo yo si yam ban nakathan na jong hi nang thina than riwa jongi nang the te nga kermen scam ba shem ka ba phi phin la banyalam ya ka council hi pro ka we bat om tangkata hiru nganget ba ublei hiru un IP ka jing start ka jing shampang wat la pidang de mo ka sin ka baning kong epi ka ba pinjok ya ka ni ka election bat ba pin chimti ya ka ni ka kam te ublei un don ringkat hi bat phi ba shem te bat nganget scam ka ba nang ni shakhmat ba pin ya kata ka performance ka ba nginyo ya ka nam bat ka buram na ka ni ka council ka ba ka prathai kan yui bat gari ba gajai benriu ka jong kan sakhi ya ka babahatam te nganum shim shwe ka por te ngakit bok kitwang ipi bashem bat kumju ka ka por ru ngayo ikani kala bangan kitbok kitwang ye ki EMs ki jong pi ki ba mo pi la ya jit bat nganget scam bat ngaru ngakerkhu kedo ipi baro khat ye ka isi hi baro we ka ba phin ya trei bha bat kham tam ka ba phin ai ka jing shakri ka babahatam na banta ka council bat na banta ka rihi ba kajai benriu baro ko we kuble shibon